Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, the all new Altroz. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore ka dei ka college ba bha tam na ka bynta ka jingpule nursing bad paramedical course, hospital training, pynïoh scholarship bad 100% ka kam ha ki hospital ba heh duh India bad shabar ri. Na bynta ka jingpule, ka jingsiew kaba rit bad phi lah ban leit ruh ban pule da ka education loan. Phi lah ruh ban shukor ha u number 9774456680 lane 9863526198. Ka Joint Action Committee jong ka Khasi Jaintia Fresh Vegetables Ginger Trader Association ha ka 28 tarik u Nailar 2023 ki la leit ban ïakynduh ïa u Chief Executive Member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, u Bah Pynïaid Sing Syiem, bad ban pan jingpynshai halor ka jingpynbeit thymmai ïa ka aiñ Khasi Hills District Autonomous District Establishment, Management and Control of Market, Second Amendment Regulation Act 2021. Ha ka jingïakren bad ki lad pathai khubor, u Chairman jong ka committee u la ïathuh ba kum ki nongkhaïi kim pat shai bha halor kane ka aiñ jong ki nongrep ba la shna da ka District Council halor ka jingbym shah shuh ban nang ot kilo ïa ki mar rep. Na ka liang jong ka JAC hi kaba kynthup ïa saw tylli ka association, mynta ka sngi la ïoh ban wan kynduh ïa u CEM ha ban pan jingshai haba dei bad kata ka jingpyntreikam ïa kata ka amendment. Hynrei ka long kaei kaei kaba sngewtynnat haba ngi la wan ban kynduh ïa u CEM, na ka liang u CEM u la pynshai sha ngi ba kumba long mynta hi ka dei tang ka amendment. Te ki donkam ban frame ïa ki rule and regulation. Te dei na kata ka daw ngi la ïakren ba na ka liang jong ki nongkhaïi ruh ki don ki jingeh kiba bun bah ki jingeh, bad na ka liang jong ki nongkhaïi kin sa ai da ka jingthoh kaba biang ïa ki kyndon, ka jingeh jong ki nongkhaïi, ngin phah sha ka council, khnang ba ka council ruh kan ïoh ban shimkhia ïa ka jingeh jong ki nongkhaïi. Na ka liang jong ngi ngin pynkhreh noh ïa kata, ban ïa submit ïa kata ka jingthoh jong ngi, bad ngi kyrpad ïa ka council hi baroh kawei ba kan shimkhia lem, ban pyrkhat lem, ne ban consider lem ïa ka jingeh jong ki nongkhaïi ruh kata hi. Ka jingeh jong ki nongkhaïi ka long ba mo haba dei bad ka jingshu buh da ym shah shuh ban ot kilo. Namar ba teng teng ki nongrep ki wan lang, haba ki thep ïa ki mar rep, ki don kiba pyut, ki don kiba mo, ki don kiba bha ruh ki don lang hajuh, kum ki nongkhaïi ki shim la ka shim. Hynrei lada ym shah shuh ban ot kilo pat, long ki nongkhaïi ki hap jied, hap buh briew, hap jied, hap beh ïa ka ïew, kata hi kaba ka jingeh kaba kham ha khmat kein. Ka jingkwah jong ngi ka long ka jingïasngewthuh jingmut lang kein. Lada ka don ka jingot kilo ruh hap ïa pyrkhat lang. Ym dei ban shu ot kumba ym lah hi ban len mo, namar ki nongkhaïi ruh ki don hi kiba shu tia, te ki nongrep ki don hi ba shu tia. Ngi kwah ban sngewthuh lang kein, ka council kan sngewthuh lang ki nongrep bad ki nongkhaïi kein. Na ka liang jong CEM te ngi long ngi pynpaw jingsngewtynnat namar la kular ngi ban shimkhia ban peit lang jingeh jong ki nongkhaïi ruh. Kata hi. Kane ka taïew ngin sa submit noh jingïa jingmut jong ngi sha ka council. Kata ngi hap shong meeting shuwa na, ngi hap shong meeting shuwa na ka liang jong ka JAC, bad ngin sa pynkhreh pat ïa ka jingïa jingmut sha ka council. Te kumba long mynta ka jingeh jong ki nongkhaïi ka long ba mo teng teng kumba long kum mynshuwa ha ka por lockdown, ki nongkhaïi ki la lah ban ïarap ïa bha ïa ki nongrep bad pynïaid ïew ïa ki nongrep. Hynrei suki suki ka wan ka jingeh namar lyngba ka jingshop jong ka bor mariang, ki chur ki duna, teng teng ka buh ka jur slap palat, ki nongkhaïi ki bangsi ban hap pynïaid ïew beit ïa ki mar rep. Bad teng teng da poi sha ki, ka ban poi sha kiwei pat ki jylla, ka mar ka pyut. Poi nangtai sot na kiwei ki jylla, ki malik na kiwei ki jylla ruh ki ot kilo. Kata ki bun bah ka jingeh. Te na ka liang jong ki nongkhaïi, te ka daw ngi hap ïa shong sani bha ïa kane ba ngin ïoh pat ban phah sha ka council. Ka long mynta ka dor chur ka kiew, ngi mynjur ïa kata, ngi kubur ïa kata ba ka dor chur ka kiew, namar ka jingduna palat jong ka jhur ban pynmih. Ba dei lang ba ka jing, kane ka mariang, ka jinglong jingman jong ka mariang. Em, ka long kumne phi, dei kren ïa ka ïew, namar hapoh ïew ngi ba ngi ki nongkhaïi ngi thep shalan. Haba ki kren hapoh ïew mynta ka ïapher bad kaba thep shalan phi. Ban batai kata jing mo, ka jingïadie ïathied kum kiwei pat ki ïew kyndong lane ki ïew khap man khap sur, kane ka ïapher namar kine ki shi, ngi ki nongkhaïi ngi shim da ki mar kiba bun bah, da ka lai saw trok. Ngi kren bad ka ïew hapoh, so kata, hapoh ka ïew kyndong kane katai ka ïew kaba rit ba ria ka ïapher ka phi. Te phi shalan ïa kine ki jhur shaei shaei? Ïa kine ki jhur shalan shapoh Silchar, Agartala, shapoh West Bengal, sha Assam, Lower Assam, Upper Assam, kata hi kan sha Siliguri bad kumta ter ter. sha kiwei ki jylla ba marjan, sha Mizoram, Manipur, Nagaland. Kumba long mynshuwa da, kumba long ki snem ba la leit noh da shi bnai ka long 96 lak ton shi bnai. 24 kumta hi, 4 lak shi sngi, 4 lak ton shi sngi. Te mynta pat te kumta ka hiar ba ka mar ba la shalan ke, namar ka duna ka mar.